ka jingai khubelai fi baro hake kerteng ke badan bor berkaba im jong Yeshua nong pen im ubala sle jong ubelai ubalong tang mau usim jong ka jingsuk wala kidon hake perthai kinong yalam kinong sensyar yaki balara hajrong kum kinong wanra jingsuk layu i yakiru kum gisim jong ka jingsuk henry don tang way usim jong ka jingsuk u Yeshua unong penim ubala asle jong ublay kerhu ye fi bara kerteng ke badan bor jong uni Jesus Christ nang senjor ka perthai ke berim kat bangirang ap kermen ye ka beneng ke betumai ka khendo ke betumai bar ke Jerusalem ke betumai ngiyui hakari ke jengi ye ka jing sha penjulor ke jing thau ke jing pelong ke jing bo jing sat jong ublay ke jing penjulor ki buan na ki bor joga mariang ke jing penjulor ki buan halor ke jing wanra e ke roi ke par ke jing penjulor namar ke jing muslia jong brio e ke jing bo jing sat ba internet ba ipo iping jong ublay hoj kini baro kilanang yalam ye ke jing pendep stet ye ke je tolupa ke ktien ke jong ublay dang menta kindiat sni ngi i ke jing penjulor jong ujuman ba hakari Venezuela ubalaki arsien tanga perengki kindiat minute ujuman ubaga jing thau nyo pon ar bat hari kata nyo pon san ula penjulor yeki babon ke jingtei bon mala la pentua la pen khlem bauni ujuman ula shim yeke jing im jong ki babon kinong shong shnong hakari Venezuela bala antat baka jinga brio kan kot shadow ka shilak lani shilak dam ngiem ka perthai jong ga jing bam sngan jong ga jing bam tikana kalet kawan kathia akadem namar don ga jing khlut jong kamei rameu shate shapo don ga jing nangduna kiding gisit don ga jing nangduna jong ka bat ka jing penyang ye kiniki data center jong ki kor ki bor teknologi ru ka babam bat ki jit sibon ka kalanang penduna ye ka jing mi kitel no kaleng ke jaka juga perthai bakani kanang kta e ka rep karyang haga perthai ke berim kalanang ring swai ring sedat kalanang jat niui haga jala ke jingi ye ka jing ti ikimar po khndo ka jing penyang ya bunteli ki karkhana sina dubilat barki wepat kaniru kalarang penjulor ya ka mariang kadan go ke jirwai sam ya ka bala jutip ya ka kum go ne ke jirwai sam jong ka sayon katar ke jirwai sam ka ba sao po henrio kidan sekewe ke jirwai sam jong ka sayon sam sao pupra new penreo prabusa prabnyo bashi spa ar kini latip kum ke jingroi sam jong kasayon yang inwan shere ke jore sam ka ba sau phun rio unong roi sam uba nagi khonu kora ki khon jong kora kede kita ke baju up ya ka yeng ka jong utrai kadon ke jirwai ublay ulong ke jakari baru blay ulong ke bor jongi ka jirap ke bahajan haka jing jinjar uni unong roi sam nagi khon jong kora urai gani ke jroi sam ka ba saupun rio utrai ki pat udan ringkat batngi hakar khat beningkong ublay ulong ke jakari bar ka bor jangi ka jerap ka bahajan haka jinjar wey ublay ulong ka jakari ngida na ka perthai jong ga jing bam sngan ka jing bam tikana haka lait kawan ngisyong ki kali nginya ki kali ngilet jinglet ngidon haka perthai juga jing bam sngan na ka jing ma ka ba ap kala balong juman ka jing tawa khando ki eryong erngit barki wey pat ke jingma ublay ulong ga jakari ka kerteng jong utrai ke ka kot ka baskem ki bahok ki pet shaka barki skem ri hautrai
wan sya ublay ulong ka jakari, kabaar ublay ulong ka bor jangi, hapreng ka jing telat, hapreng ka je syam ka je kendo, jong ka jingim, ngido bor, ngimla ayeng, ngimla asyaban ya syapra, ngimla asyaban tereki kam ka jam ka jangi, kakta, eka bor met, kakta eka bor perkhat, kakta eka jing sngo, namar ke je syam ka je kendo, nang nung ini obor, hapreng, kaperthai juga jele, kaperthai jong ka jing utrai ulong ka bor jangi, long klanya utrai, bara ka bor ka jing klan jo utrai, pen klanya la dia ka jing ka jing utrai Jesu Kris, upoluang, ngala ban ne ke baro dau to bala pen set bor ya, upol, hapring ki sya ke bathar jo ka jingim, uyo asngau ka sur jo utrai, ka baong, ka jing janga ka dap biang bat me, kum tau poluang asngau pa ka jing sya la ben ka jing telat, ka je syam ke bon juga jingim, namar habang asngau telat ngalong klan, daga daga bor ka jing utrai, ka jing jo utrai, kan pen klan yangi, ka de ka bor, ka bam ju sya jab, haleluya, ka balai, ublay ulong ka jarap ka bahajan haka jing jenjar, ngidan ki mobile, habang syam jing jing jenjar ngi telefon, laban off kita ki mobile, ngidan ka jarap nagi bahiyang, ki beri jong oblay, laban numyo network, mano bariarap haka por juga jing ka jing jenjar, onguni unang resam, ublay ulong ka jarap ka bahajan haka jing jenjar, ublay udan hajan jopi, hang to hospital, mano banyarap ipi, pi ki badan hayang, mano banyarap pi kelan pi or pi ha, mano banyarap, ublay ulong ka jingarap, ka bahajan haka jenjar, namar kata, nganam syaptiang, laka kelaka kendau, bala penki kiloma prengka duriau, laki juga ki kerho baki ki, laki lom ki win, namar ka jingat jongka, nganam syaptiang onguni unang raisa, laka ka jing julor jaga mariang, ka jing penki kilom, ka jing kelaka kendau, ka jing shlai ka jing kerho jaki ki win, namar ka jingat pelungan syaptiang, balai namar ublay ulong ka jakare, ublay ulong ka bor jangi, ublay ulong ka jarap ka bahajan haka jingjar, kini kisroy sam, khot ka basipo ko, to snap batutip bangalong ublay manga, be still and know, penjajai lade, penpalay lade, tungini tho, bauni ublay, Yahweh, ulong ka jakari, ulong ka bor, ulong ka jarap, ka bahajan haka por, jong ki jing jong ki jing jenjar, shania hauni ublay, ngej hauni ublay, unda kerhu ifi, daga jing suk, ka jing kerhu, ka jing baa, pinda na po, ka jing saray, ka jing utray, ka burung siya ka bami sebar, ka batia, ka badem jong fi, lembat kiti khot akayeng ka sem jong fi, hake kerteng Jesu Kris. Amen.